Kublai pi berok sasisien menta ngilawan syakani ka kelas ka English kelas jongi ka paper 202 na ka book 2 chapter 25. Teka ni ka chapter menta sasisien pa kan batai yangi dlengba ka story shaphang kataka don kawei ka por. Once upon a time kamut la don ha kawei ka por. Te menta si sindon hin ngin puli ya kani ka introduction but ngin smuthu ki ka ei ba kani ka lesson kan ayangi. Te menta ngakwa ya pi ba pin syong bha kumba pi syong ha po classroom shim ulet shim ukulom shim ka copy jong pi khnang ba pin tho ya ki kentien ki ba thamai pin tho roi ki ni ki sentence ki ba kham don kam la ni pin underline ha ka kot jong pi te pliet ya ka kot jong pi ka chapter 25 once upon a time. Let us read together this introduction. Have you ever heard your grandmother or grandfather talking about how the world was very different when they were children? ïathuh iakren ha kikmi kikpa jongi khamtame lada phidang don ki mei et pa et jongpi kin iathuh khana yak ei ka bakal kilat kab kin iathuh khana shaphang ki ki por ba menshua lane ki por baradep kin ong ha kitu ki por jongi kumta ter nei. Have you heard them say that people had more time to talk to each other or meet each other in the olden days? Te pila ïathuh ne em na ki mi et pa et jong pi baki ong ba menshua ting I don kambun ka por ban iakren ban iathuh khana ban iarke ban ialekai kumta ter ha ki por ki ba menshua nai ka por ka ba mentapat kala bakla bak. As children, we are innocent, loving and honest about our feeling. Te kum ki khna ngilong kita ki ba long innocent kamut ba sur shidul. Te ngi it yaladi bat ngi smutan nadro yala ka jongka jingsngewbha. But as time passes, many social and cultural factors and experiences change our personality and behavior. Rekat badang yat ka porpat dang don bun ki jingkla ha ka jinglong para briew bat kumjuru ha ka jingadai bat kiwei bat kata ka pen long yangi bangika jinglong jingman jongiru bahkan kela. These experiences often take away some of our honesty and innocence. In the same way, the old way of life was innocent like a child because in those days, people were more honest and caring about each other than they are in busy modern day world. When we meet people today, we often do not mean what we say. We only say nice things to them because we don't want to seem rude. Te kapor ka ba menshua shisha ka pher hadu kata banya kapor ka ba menta. Menta ngi shibun kam bun ki ki pomlar kam shisha ngi syukran bahaya ki briew tang na sintur ombang ida mut shisha na marbelai ngi kwa bakin lek no la ngim kwa bangin long ban pen I shaki bangim dai ki briew ki babha dan ban long root yaki te ngi syukran tang bandap rukom hendrei bun sin ngim da mut ya ka bangi keren khamtam ha ni ka juk mobile jongi menta ngi lek kumno ngi bun kam ban ngi keren la ngi penut por si bun ni ki briew ki basya jengai ki bom don hang ni ngim don por ban ya keren bat ki kmi ki pa jongi ki badon hang ni hakmat jongi bun sin ngim bon don por ngi shu bun kam ya ka ka basya kawei pat ka pyrthei rei kata ka jingya dai par briew kaba don kambha ngikilet no ya kata te to ngin pekeng ka ba ka ne ka lesson ka kwa ban offer yangi lane ban hikai yangi bangin nom ngat hakum kata ka jingriam kaba mangi ngin sa marway laning will feel very lonely laning ngin sngo marway bahana marbalay ngim nang kumno ban relate but ki way ngim dan por ban iakren but ki way kum ta ter. The poet wishes that the modern world would once again become innocent and childlike. He also wishes that he could once again be as natural, honest and innocent as when he was a child. Uni u poet le ni no nong tho poetry u kwa yangi ong bala kat no kan long ka bas ngo ten nat bat kan no kan long ka bas ngo kemen lada manga ngala biang ban yo
Lani ban im yang katu ke jing im shi sur shidur nei jing im shi sur shidur kum ki khna ki ba man shwa bangan long so natural so honest kamut bangan honest kamut bangan nom thok hang no ru bangan keren ye ka jing shisha ngan im da ka jing shisha kumba ngalong mangahi mdai bangan shu penbut teneng ya ki wei pat tetongin ye pek bet direct shaka point. Tela da pin patlap ya ka page kadai ka page 167 chapter 25. Let's read the text. Let us together read the text. Once upon a time, once upon a time, son. They used to laugh with their hearts and laugh with their eyes, but now they only laugh with their teeth, while their eyes block cold eyes search behind my shadow. Ang hakawikapor ko kunshin rang janga. Ki shai rkie nado mensiam nado dono that hearty laugh ka jing rkie ka ba shisha innocent laugh from the heart henry menta kat banang mi kisngi ka khmat jong ngiwat lang rkie maknang ispen I ka benya plastic smile we call nei ka bashu pretend la ne ka bashu le men le henry ka khmat ka dur khmat jongi la ne ka khmat jongi ka iathuh lut balai kani ka dur khmat jongi ka pen I bangim kemen ngimdon kata ka jing sur men siam la ngimdon kata ka jing shngan men siam ngimdon kata ka jing he men siam halade ka khmat jongi ka dur khmat jongi ka pen I ya kata te balai shano ngin lei balai kani ka khmat jongi it's a block cold ice kam shy kam pranai kam long gitu ki kam long shu katuka khmat innocent. There was a time indeed they used to shake hands with their hearts, but that's gone, son. Yung hakaway katu kapor kabalade. Ni shad kublai kti om dan ni kakti la ne tang ban shu dep rukom da kakti en re da ka men siam jong I kamut ngi yakendu kan that heart to heart connection day heart to heart connection heart to heart concern heart to heart love kata ka ka jing yakendu ka jing ya kublai kti na du ko men siam la ne da do not jongi but hakane ka por jongi kata kalak nang yap ba kalak nang hiar shapo now they shake hands with our heart mentaki kublai kti khlem da don jingmut khlem da don jingsngewbha khlem da include yaga men siam jongi hendai tang ban shudat rukom while their left hands search my empty pockets mentapat ki ai kublai kumno tang da ka kti khlem da ka do not hendai ka de ka left hand bangi ai kublai ni ai kublai da ka right hand la ne da ka kti ka mon ba ka ni ka kti ka diang pat ong kumno it search for my empty pockets kamut kanang kayai wat ya ka ka bomdon hangta sya kita ki pocket thli lane kita ki pla thli feel at home come again they say and when I come again and feel at home once twice there will be no tries for then I find doors shut on me. They young feel again. Snow kumba pidon ha yeng la jong. One biang shakani ka yeng jong pi. Come again. One biang. They say, and when they come again and feel at home, lada pi one biang shani nang ta pi snow baka day ka ni ka yeng jong pi. Once, twice, thrice. Shisien, arsien, laisien. Shisien, arsien. And there will be no tries. Shisien, arsien, tang ba omdon laisien. For then I find doors shut on me. Ti hadin mentang ada ngalawan pai shisien arsien ngan sayo I bakadon kata kajingkang kabakang hanga. So I have learned many things, son. I have learned to wear many faces like dresses, home face, office face, street face, host face, cocktail face. With all their conforming smiles like a fixed bottle smile. There ba nama kini ki penbor yang la ni ki la hikaya nga kumno ban pen I ya kita ki fake smile ki lene kita ki smile ki bom dai ba shisha ki bashu pretend lene ki bashu le men le kita kata ka jingpo samrakhi ka bashu le men le kumno ban phe samrakhi bat ki briew ha office bat ki briew ha surok ha ki briew ha ki dukan bat kum ta ter te kini baro kim dai kita ki genuine smile lene kita ki innocent smile. And I have learned to laugh with only my teeth and shake hands without my heart. I have also learned to say goodbye when I mean
good riddance, to say glad to meet you without being glad, and to say I've been nice talking to you after being bored. Thing in your shaphang I have learned to laugh with only my teeth. Te mentang ala nang ban rakhe ya ki briew ban po sam ki tang man chupen ki beniat om da don ka jingsngewbha ngam le na du ka man sim rei ngashule teneng pat ngashule tang ban pen sngu tenat ya ki tu ki briew hende kam da don jingut shisha haba ngala isi ya ki le ngala sngu tait ban shong bat ki hende pat de nga ongkum no so nice to meet you so tat nga sngu tenat ka ktien ba ka kam ya hab ne ka ktien ba ka jinglong jong miru kam ya hab bat ka jingsngewbha jongi kam ya hab we betray ourselves by saying that ni sngu tenat ba ban kren bat pi po se pat na kam mam sim ba ni ngala isi ngala tait ban shong bat pi kum ta ter nei te nang ta ba de jayu. But believe me, son, I want to be what I used to be when I was like you. I want to unlearn all these muting things. Most of all, I want to relearn how to laugh, for my laugh in the mirror shows only my teeth like a snake bars fake. Te ko ong ba, mentaban ngakwa ban wan pai biang kumpi ken kun jonga. Ngakwa ban wan pai biang sikitu ki por ki berim hakabang bang ngaraki da ngapu samrki ngapu samrki nadu kudunut ngalong genuine nga ai ya ka e ka ba nga dei ban ai dei bang nga shu le teneng lane ban shu le arsa ki ni ki bashul ki tang da ka pniat shu hapo ngamut da kumbai she jrong ngamut da kumbai kita bar khot ki dei ki bashu le men le ki bomdan jingmut so show me son how to laugh. Show me how I used to laugh and smile once upon a time when I was like you. Teka kali kani kami iet ka ong kani kini ki mi iet pa iet ki kali ya no ya ni o lung sinrang ong kan i biang nga kum no bangan rakhe na do kan non kum pi bat bangan long biang sa shi sin kita ki innocent lani ki briew ki bashida ki bashisha ki bashisur bashidur habang rakhe bet na do kan non ban na do kan sim. Te ka ne ka point ka hikaya ngi ba kumno ba wat lada ka pyrthei ka yaj ban yalam yangi ban yalam no yangi shajngai na ladi shajngai na ladi bangim long shu kita ki briew ki bashisur ki bashisha ki bashida handai tongin wan pai biang sta ka jinglong khana jongi wan pai biang she yeng jongi wan pai biang she ka ni ka yeng jongi bangin long kita ki bashidur shisur habangir ki habangi ai kublai ki briew om bangin ai kublai tang da kakti ka mon dai baro artli ki kti om tang da artli ki kti nadu ka do not jongi tungin smile tungin pho samrki nadu ka mansim nadu ka do not om bangi ai ki wei henry ki ni baro khoj ki penlong yangi kumbangi dai man long ki briew ki bashisha bat ki briew bashida manu bala tho ekani ka point da u Gabriel Okara manu ba tho ekani ka point u Gabriel Okara te kani ka point ka long chicha ka basmutenan pe kitu ki explanation part 1 stanza 1 2 3 hang to puli hi biang daladi le ya kitu ki exercise ba pidai ban le baro khat kini ki exercise kitu ki explanation ru kumju baro pile ikini ki exercise kumba julong sawan ra ba de ya ka e ka ba pila le shapo plus dengan sapet ya katu balada don kanu jing ba pimpat smuthu te hamta kain ngas nisala ban ya discuss biang ba pinyo ya ka jing shai bat kumju ru akwa pi ba pinwan sha class rengkat bat kibun ki jingkeli jongpi nang kata kada ngam solve ikitu ki questions la ne kitu ki exercises nga kwa e pi ba pinle khnang ba pinduk sungthu ba pinlap hangno ka don ka jing bat ka no ko ba phila sungthu te ka ne ka de ka video jong ka ne ka chapter but sai shi sian nga tentu yipi balada pimpat pet iki video la ni ki chapter ki bashakman smo bhale e kita kumjuru ya ki weki subject te ba pin yo ba ya ki ni ki video ki banga upload man la ki chapter pide ban subscribe no kum ni hi but on ru ya u notification wat klet ru ban share ya ka link la ni ka video sha ki paralog chung phi ki bale ya ka ju ko course la da pitip ya no smo ba pha e ki phila ro ban snap nang ta sa ya discuss but ki ken ya ki point la ne ki tu ki exercises nei te le kum ta hi la da phim pat subscribe no ta te sakaweng ko ban ong yi phi ka don ka ne ka comment box apo
Aku ai pi ba pin sang e kan ni ke video kan mau biang e ke ba pi la yo ke jing mentoi ke ba pi yo nang ni sung ba tho sam tli ki points ki ba ma pi la sung thu ha kan ni ka comment box below leng ba ke jing tho jong pi ka ta kan ya rap e pi ba pin kan mau kham ba bat kum ju ru kan ni ke jing tho jong pi hang ni kan ya rap ru ye ki we ba kin sung thu kham ba bat wat klet pan pule ya ka description hang ni ha po description box ki don ru ki explanation ki summary la ni ki description shaphang ka ni hi ka chapter te kan niru kala ban yarap ye pi te sung bha ban pe ki we ki video ban pe ye ni ki video la da phim pat sung thu let biang download ya ka khnang ba phin yo be ban pe ha ka no ko por mar ba le shan ni shangi kaduna bha kan adwa ti la da phi pe be direct na youtube teng teng tan adwa re ha ba phila download phila save ya ka te phila ban pe ha ka no ka por te kuble shi bon be khna be ye le ka kam jong pi ka video ka la kut de ka kam jong pi pat kala sedang mentah te kuble shi bon bat ngin sai kan do biang pat ha ka we ka video